hublay ya pi baro ki paralok ki parajor sa sisin ni pidang sngoba ya pi baro sa kisau ayom hakane ka video ni ya pai sibon ki ai ki bajia haka perthai jong ka football haba phai sa ka jingya la kai Champions League ha Europe artylli ki radbah ki padon arngut ki klor ya la kai ba paunam haka perthai kata u Cristiano Ronaldo bat u Lionel Messi ila lemno tang hakarau bakat rew ka Juventus ka badai na Italy ka balaju kosin ka already kala sya penlem no da sau haka Porto ka balai urung sya ka quarter final tang lang ba ka awikul hadin bakalala ban tap alkohol haying jong ka Juventus haba menin gamit ka Juventus kalala ban penlem da lai laar persya ya ka Porto kumban chumpengken mau hangne haka jingya la kai banongkong haying ka Porto ka Juventus kala lemno da ar la kawai haka Porto kumta da ka jingyo tap ka Porto da ar lalai haying ka Juventus kala la season don bandrung sa ka quarter final haba phai pat sa ka jingya la kai pedeng ka Barcelona persya ya ka PSG ka Barcelona ka bala lemno da iwai la sau halaying persya ya ka PSG haka jingya kenduk banongkong lani leg 1 kamla ban thau perthai hadin bakalala ban supriya khaj damar lakawai haying ka PSG ka Barcelona ka badon ka ban thap hado saukul ban la ban yorung sya ka quarter final kala nyon ya ka PSG na bas dang hanrei ka jing bom la ban pen ulong ya ki chance bakala thau sya ka kul kala penlong ya ka Barcelona ban suhunno ban lai haying tanglang ba ka jing ya khaj damar sikul ki tim ki bala pentik na yala de ban yorung sya ka quarter final ka UCR arhajar arpawai kilong ka Porto Dortmund PSG bat libal pul pada ka jaka basa sau teli on pentik na anda ki pratim ki yak hun paramaki haka sagalek pasni balang pasni palai tetat hado bangindai kenduk biang haka wepat ka video naka tim kisau ayom meng ai hublay ya pibaro hublay si hajarango